Kawai ka kantai san pu ars nam karta kala syak dung dakatari halau Kurim ha Khmat ka Khun kantai tang na kidaw ki kam yan ya shi yeng shi sam. Ya kani ka kantai la penkit sa civil hospital Shillong ha ka shitarik unai weng arja arpulai ha ka por khat wesh tengi ay men stem. Kipulet kidang ktong yaw te Kurim jong kau bla tip kerteng kum Suresh Prasad Singh tat hado bala plat ya kani ka khubor. Kat kom ki khubor la ong bakani ka kantai kani ka bla syak ban ben hala yeng daki snam. Bat kam ujor sa kibor pulet dak ba ong bo Kurim jong kau udon jinga dei bat kibor ba halor. Halor ka jingja ha ka shitarik unai weng arja arpulai kala ong baka don ka jingya nya bat haba pan Pisa ban thi jing thien kala kenno bo Kurim jong ka udon jinga dei ru bat ki we ki kan thai bat ujura kan thai ru haba kam don hayeng bat haba kale cha Guwahati bat ki khon na ka banta ka jing puli jong ki kala ong haba ka persya ekane penban ulo dung ya ka dakatari bat ong baka sula dakasaj ban phun sa Laban police station ban pentep bat ki balalit ban ra eka sa civil hospital hagis nam bamanswa kani ka kantai kala lek panjing rap na ka State Women's Commission bat kani ka kam kala sa teng Namar kam dan shu hanong ba Shillong lem ki khon jong ka House nam arjar khat nyo ka commission kala pha eka ban le ya ka psychological counseling hinrei kala kantai Namar kala ong bakam dan ji tom ha ka jingmut chimpur khat bat ka hapsa ha Guwahati na ka banta ka jing puli ki khon jong ka Laong bo Kurim jong ka ulaong baka dei ka badan jing tom ha ki bor par khat da ka pandan kam ya ka jing tho na ka commission Hakawai pat kaliang kipulet kila register mukadama persya yaw Suresh Prasad Singh hapo ka section laispa arpusaw jong ka Indian Penal Code. Nakaliang kidukot ka commission gibala wan jongo ekani ka kantai ha civil hospital Shillong ha ka step jong ka artarik unai weng arja arpulai kim shem la tre ban kantoi ay halor kani ka jingja hinrei la snguthupan bakin khili biang bat bud dien ya kani ka mukadama.